This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kejingkran jang Menteri Sarkar bolong ruunong aiktien ke Sarkar MDA2 ubak Pol Lingdo kumbala peni bat penmi hakilat pathai kubor keboloong. Baga Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA ke Kambha banyak ILP kalabu ikipat ba ke jella haka jinglingo. Ubak Pol Lingdo hak arpo hunyo trek jeliu arja arpusan habakran sikilat pathai kubor uloong ke MRSSA kerikaan jong ke jella ke balaya sat da ke Sarkar bat ke ying dorbar jella bat ke kamla banyak ILP namar yaka lepen wandur da kinong tauan jong ke jok menta. See, the MRSSA is not supposed to be a substitute or an adjunct to the ILP. But the MRSSA is a state law under which the government and also the state assembly had several rounds of debates. And it is, in one sense, an improvement upon the ILP because it has been drafted and framed by lawmakers of this century. The ILP emerged from the Eastern Bengal Frontier Act, which was framed by the colonial rulers. So, to that extent, the MRSSA would also allow, the state assembly to come up with amendments from time to time, as and when needed. So I leave it to the wisdom of the electorate, but here we have a state act which we are at liberty to improve upon at any point of time without waiting for the center's nod on the same. Hakabede begini kejingkran unu Menteri Sarkar kala penlong ya kawai keseng kabla seng dak sur jong upat ba kabla tip kum kesur upat ba kabri hinyo trap bakan penpau ya kejing sngolungo kabakala ong kejing ong jong ba pol bak ILP kedai ka colonial relic lai ka an kabla rem kabam ya hapsu bat ka jok pementa kabo ya kesur upat ba bri hinyo trap ha kejing lengo bakum no kum uno yalam ubala perta mensua banyo ILP bu unkran dakini ki kentien. Habakran sikilat pathai kubor nakaliang unong aiktien ke surupat ba kabri hinyo trap uba Thomas Pasa uloong ke ILP kedai ka way nakimat jingdawa jong ka kenhon kabla yeng bandawa ya ke ILP bat uba pol ru ude way ubala bu ikani ke jingdawa hakmat nadu bala seng ya ka khnam Henry Ngosi menta ba unong ba kadai ka an kinong way bat kabla rim bat uloong bala da ka Sarkar jella ka dan ya kani ke jinglong kumno ka Sarkar India kan ay ya ke ILP uba Thomas Pasa uloong ru Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA kedekaan banbu record yakin nong song wai hakani ke jella ke MRSSA kedai ru tang ke sistem ban penkod yaki jabok ke beladan lupa kadba ke ILP kedai ban khang lat yaki brie ke bawan dakalenti ke babakla bat kedai ke jing khang ban ai lat yaki jabok ban rung sya ke jella laong unong ai ktien jong kesur upat ba bri nyutrap to nakaliang ke jongi ka sur wai ba abnu nyutrap hadin ka jingi ke jongi ka tu ka jingkran nakaliang spokesperson jong ka MDA2 mentai ba Pol Lingdo alor ka ILP kat kum ka jing yo jing tip jongi lemba kila pathai kubor ba nakaliang jongi ba Pol ila ong ba lese kene ka ILP ke de ka colonial relic lene ta ka an ke ba lese jong kinowai lene ka an ke ba larim ke ba mi hap shu ba ka juk muta de kum ka kenhoni ni sulungo ba kinong yalam gi jongi ki bala ju yang perta ban yele na menta ka jing da ILP ha ki por munchwa angin yo sneu kini ki kentin ha ka ni ka por menta kumban chu per ka mawi pi hoi na kalian jongi kum ka kenhoni ila ju yang ya ka nong rem bang di bandawa ba ya ILP na do apor badon ibadeng ka chisela kadai ka wen ki mat ki bang ila bu akhmat tam bat kimpat ja na kimat rekam ke jungi hadu kan ni kasni ke mentah bat kuman cupur ke mau ba nakalian jungi ba walu ide iwei na kinong yalam juga jadi bere jungi ibal abu ya kata ka jingdawa ILP hak tup kerteng ke bat ha jorong de ha por bala seng ka seng khnam ha por ba pol seng khnam abu ya ka ILP ko wei ke jing dawa ka jong jadi bere jungi
but ngimla banlen hakini ki bonus na makajing yakhi jong jai buri jong i bandawai ka LP ki bala bon bai khon samla jong ki la sha bom la sha tit ki la khro ka men hakajing kwa ka jong ki ban yo ta ka LP hindai ka la poi kini ki mat ka long ka basusi ba la da ka sarkar ka bamanta de ka ong ba ka ta ka ain LP ki ka ain ka jong ki nongwei ni ka ain ba mi hap ka juk menta da ta ka daw tengi ka penlongo ini ba lada ka sarkar ka don ni ka attitude sapang ka LP kumno kan kita ka sarkar India kan ayang pada ka LP ni septing yo ka don ka double standard jong ka sarkar ka jongi haka jing dawa ka jong LP haka jing pas ka jong ka ya ka unanimous resolution ho aja khat khandai ban dawa ya ka LP ban pas space stage pon no badali but ni community ba ka sarkar kan sim khia ya ni but kum ka jai bende ngi yo ka LP but hakini ki jing keren nakaleng juba pon ru ho il akran ni kata ka MRSSA but nakaleng jong ngi la sutu sya kedar ba ke MRSSA kedai ka an ba pensim record ba pinbu jingken jing dia ya kinong shawai ki badan apa ka jala ka jongi ada ka ILP kedai ban khangla ya ki bam dei ki lani ki ba wan da kalenti ba bakala ki ba wan claim ko permit pada ban room shabo ka jala ka jongi dei ban sutu sya kedar ba ka ILP kedai ka jingkhang ban banung ailat di ki jabo ba ki room shabo ka jala ka jongi ba ki MRSSA kedai tang ka system man pun khoi ya ki jabo ki bala don lupa apa ka state ka jongi ti ini jinge peri don but ngi community ba nakaliang jong ka sarkar hi ba kum ka sangi ba kum ka jai menru hi thai ngi patla ban ong ba ngin pedang de ki wei pa de ki an ki haka jaka juk ILP kumbala yo i sekdar hi lawan ra ya ka ILP da kata ka perkhat perdang jong ki doli atau por khat paspa ni kolai tang halor ko ngi ngorem ba kini ki minority tribes ki bodon hapo upur usam jo kori India dei banyada yo ki nakajing do jai ka jongki kanong rem kadi kata banyada ya ki minority tribe bat ngira kala pau sai kada Nalor kata ubat Thomas pasa ulo angru bagi wei ki jella ki bala danya ka ILP kila la banya daya ka tribal identity jongki kumta ka sorupat ba bri nyotrap ka kwa kumjo namar hasilong la imaya ka jingwan buhai snong ki banabar bat kan ni kan wan ra jingma ya ka pateng banwan ki state ni ki tribal state ki badon hapo ka northeast India ki bala donni ka ILP la buntli ki sinam kinala banong baka ILP kala la sisa banyada ya ka tribal identity ka jongki ya ka ba mangiru ki tribal juga state ni ko ay ka jo ba ngimla banlen pinape hasor shilong ni kamtem kala ima ya kata ka jingwan buhay shilong ki barabar niyo iya ki lendi ki singking teng niyo iya po ki la thai ko baru bat kani kan wan ra ka jingma ya ki generation ni banwan nata ka daw hagi kentin ki basay ba kaan ka bala banyada ya ka jinglo kerpang ka jongi kum ka jai bendi ka an ka bala banyada nakajing wan buhay shnong jong ki bru ki banabar ka an ka bala patikna ba ka pateng papateng kum ka jai bendi pai ngindang ne nang sa ane ka perthai ka bobli la bo ka ditang ka LP ka bala le kata ka sarkar jela ka ribun so kata ba ni kermen ba ka sarkar jela kan perkhat kilat klenti ban pun so thu ya ka sarkar pedeng khanang ba sarkar pedeng kan so thu bat kan ai no ingi kata ka LP bat ka wei klinti ban pun so thu yo sarkar pedeng kani baka jing dawa ka jongi ka LP kam dei ba kam dei bang imut bang im sha shu ban rungi ki berushane ida ong rung ka baman heri tang lembaga permit kai bangin yo jing khen jing dia ya ki beru ki baru ya ki beru mi ko ba ki long shwa ka ong ba ka chai beru jongi ki don tang ki ding rung ki ding mi mi ira de kani gala ban bu ya ka jing ya ka identity jong ka chai beru jongi kai Hakawai kaliang unong ay bot kasurupat ba bri nyotram uba rusting well thaba uloong bakala day kapor ban ompen janjar yaki pat ba bat bola bu yaw dak jing kali yaki MLA ki bala ay yaki jing menjur bat ka resolution ILP house nam arjar khat khandai hayeng dor bar thau an bakum no mentak mi penban ka jing pen thame ban pen kala yaka shaka MRSSA Shushu ula buru yaw dak jing kali yaka seng UDP bakum no hakapor election kabu yaka ILP hakmat do bat menta bakami ka jingkran no menteri sarkar jangka ka UDP ka dan ayu ban jubab kasurpat ba kayeng kanorem nadu baki kon samla jengari ki juyai ki nakapos kapor
Baka norem ka bangi kalong bat ngidan be hasanda aja ki khon samla jugari habide ke issue but ni asim very serious hakabide ba kan ka banta khamtam ba ka IP baka jisim serious ji kam bala batai pusat ji ta kalong ba kai bang perngwa kalong ba ngin dai su bandang penjenjar pa ba ka bangi mi mata ban prisai kalong ba hadin pengiyo ki phone call ke bubun na ki nong ke kam bat na ki perlok ke bubun apo ka beri jusrap kai ba filan banjuba blog jingo sa sarkar ka bangi I long ba statement ke bala ai ba por ba ndaran kam e ban ra ka pi te nga perkhat ka we di banta ka bubu ang ni kum ka dak jikli ba he ya kini ki amane bro andre format ki bala pas ya kan ka susan po asabli aka khat khandai tarik uno pra arja khat khandai la pas ya kan ka susan banyo aka pi ke menta kami sakajing pentame ban penkala biang ke na ka IRP sa ka MR SSA menta kami jikli ke ki butpo ka pipidan ban temu ha ka bide be menta ngam sim ibu chief minister bungkran asa la pha ban kran da ki minister asa ngam sim I bai ai ba ki kin sim ki ba da kalong ta ka dan ke wi da jikli kalong hanga kan ma ka por election ka UDP ka bu ikani manifesto jangka hakmat do ngade ka IRP tika jingkelim tak ai ka ba ka UDP ka dan banjubab halo pede ka IRP pinroi arsur kata kalau ngajingkeli pinroi laisur tika ni kai ka ba bu hakmat kalong habala pas ka resolution nadu arjakat khandai ka dan ka wi kam ka bari ka bangi ngimpoi perhat bahaka khandai tarik uno pra ka hajar ka khandai hakat uski kila wen no ya kan ke ketin khasi states kemudian kila wen no ka IRP na po ka khasi jente hakapor ka IRP ka Manipur tekani ka dak jikli ba he ba balai ba baro kini ke mani kisnap hatuk por balai go sarkar isnap te halor sakani ka banta ka bu sibun ke jika ka bangingim la ba snotu hadu umta sa ka jingdom tekani ka ka bangibu habasit abasai badalong kabala mendai su banyala ka ya kan isu kabala apas dan riu pemut ke amri po assembly namar ngila ajit epi ba filong unong ke kli ya kan ka banta ndai menta pada pidang kelan biang tingim la ka besnotu uju ubri menta uang dan kam IRP uju ubri nu asang uski uang bangim dan kam IRP te hai ke kijing sene ajingi ki nomik mat tem tangin bensat yang ngikar kan kalau ke bat ding ganya pat ba ba unya ki biang penbuat bab ni kibian ande kasur ba ka om sai kada kalong pangila kamau na kwi kap hakapor ka ba ding sela jingi bro balakran no sherman jingi hakapor bulong CMU labu ya kan find ka ki support supreme court black and white kadon ka jing tho pos hapo ki kot khubor ba ka supreme court kala admit ya kan ka ki support supreme court ban sim hering ka ki IRP hakatu ko por na kaliang supaya ba mo ilalit bani kendo I ba titos iblong CM atau kapor ni ang subhasa bodien ne kaliang juga desik konsil le katika kes kulan pos ko habrin ka IRP na guburon segala panlong ba kitu ki paper ke bangi ajin thok ba remind si la sibrat dos ben maka desik konsil kadan garanti ya ka bakan mo pi katika kes spun kata kalau kajisa dan dai menta kita ro la penjano sakani mementar la penjano sakajikli kelong ka ai pada ka bangi le kay nakaliang sikir ngilang supaya dan tak ada kebu jika kebakrau teka message kebakrau mendong kani kalong mik wasai kadar baka dia message betang kinong ikmat ndai un penjenjar so kemudian dang ila kai bala pas ke resolution ke message kalong benkong ki MP ke message ke along ki amane ke message bala kalong ki MDC pada film don ya kalian tigalat kumno ban warra ban penyo ai IP company la menjur long be unanimously do pai ba barki amane teka mod ngamut batong sekadar bangi ngi sa ai ke jimot wat nak supaya ba kumno fila banyo IRP Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.